khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka Composite Regional Centre for Skill Development, Rehabilitation and Empowerment of Persons with Disabilities, Shillong, kaba hap hapoh ka jingpeit khmih jong ka NIBMED Chennai, ha ryngkat ka jingïatreilang bad ka Office Directorate ka tnat Social Welfare ka Sorkar Meghalaya, lem bad ka Office jong ka Commissioner for Persons with Disabilities ka Sorkar Meghalaya, ka State Resource Centre for Disability Affairs, Shillong, ka District Medical and Health Office, ka tnat ka koit ka khiah ka Sorkar Meghalaya, ki la ai jingpynsngewthuh halor ka Disability and RPWD Act sha ki Community Based Rehabilitation Worker, ki Multipurpose Rehabilitation Worker, ki Anganwadi bad ki ASHA Worker jong ka Khliehriat Block, East Jaintia Hills District. Ha kane ka jingïalang kaba la pynlong ha ka 20 tarik u Risaw 2022, la ïadon lang ruh u Officer in Charge jong ka CRC Shillong, u Ram Shakal Sahani, ryngkat u Coordinator for Awareness Program on Disability, u D Rajkumar, ka Assistant Professor, ka Pranami Barua, ka Lecturer, ka Ines K Warshong, u Vocational Instructor, u Biswajit Phukan, ka Orientation and Mobility Instructor, ka Sostinus K Warshong, ka Rehabilitation Officer jong ka CRC Shillong, ka Monica S Dkhar, u Principal jong ka Saint Anthony's College, u Reverend Father George, bad kiwei kiwei. Kane ka jingai jinghikai ka long ban ïarap ïa kine ki kynhun bapher bapher ba kin dup sngewthuh kham bha kumno ban ai shakri sha ki briew kiba duna dkhot met. Application Officer. Bad kumjuh ruh in bteng ïa ka hearing impairment, ïa kito kiba don jingduna ha ka bor ba ym ïohsngew. In bteng namar ba i dei ma i hi i juh i resource person ban kren. Te nga kyrpad ïa baroh ban ïa sngap bha ïa kaei ki jingbatai, bad ba lada don kano kano ka jingwit lane ka jingkylli kaba phi don kaba phi kwah ban pynkham pynïaid, te wat nym lehraiñ. Te leh ban ïa tu kan long ka program kaba ngi ai jingmyntoi bad ngi ruh ngim tip kaei ka jingshem ka jong phi ha ki jaka ba phi leit, khnang ba kan long kaba seisoh.